Pangaban ay jing shlur Siyaw siyaw hangta Pangampasyaw Kajing pule na kashti banengkong jong o Paulos bakhut sa Kristan ha Korint kalenong kabahinyaw kadukot arpusan hadu balai huwei kupara syapang kiba syong soti ngam syam yo hukum ay nautrai henre nga ay kajing mut jonga kum uta ubada kajing isn ay utrai ulong ubala bansyania ngamut nakadaw jong kajing janjar kabaap lapa kabha bau briu unsas sa kumbau long late epi bat ka tengah wat bania lain pilain na ka tengah wat bania poika henry lada pia poika phim le pop bat lada ka thei soti ka ya poika kam le pop panban kito ki baya poika kindon ya ka jingjar per thei bat nga dakwa ba phin lain na kata ngamut ko para bakapor balabu kalong kabakim hadu kata nadu mentah kito kibadon tengah tokin im lakum kibom dan bat kito kibayam lakum kibom yam bat kito kibakemen lakum kibom kemen bat kito kibathiet kidai banle kumba kim don ai bat kito kibapendon kam ya kaperthai lakumba kim pendon kam ya ka namar kador bapau jong kani kaperthai kalanang ja lengai kaktien jong utrai kajing puli naga gospel bakhut kat kom Lukas kalenong kabahan riu kat khot arphau hadu ba arpun riu ha kata kapor jisur lapet syanya kisenran bot ulaong suk mapi ki baduk naba ka himau blei kalong ka jongpi suk mapi ki batngan menta naba en spen kadang pi suk mapi ki bayam menta naba phien sarki suk mapi haba ki breu ki isi epi bat haba ki kentaj epi bat ki kren ben epi bat ki wengno ika kerteng jongpi kum ka basniu na kabanta jong ukhonu briu to kemen ha kata kasingi bat to kanthi da ka jing kemen na ba hakmi ka bainong jong phi habneng kalong ka bakrau namar ki kpa jong ki kilale kumju ya kinong ye thu lopa henry cordet ye phi ki barius pa nawa phila yo yala ka jing tengen cordet ye phi ki badang ki bakadang menta na ba phen satngan cordet ye phi ki barki saho menta naba phian sngosi bat phian sayam kordet yapi habaki breu baro kin kren panro yapi namar ki kpa jungki kilale kumju ya kinong ithul pa balam ler ka gospel jong utrai